khublei pi baroh ki bapet ya ka Good News TV pani pedang sobhai pi syakani ka program kane ka diga sngi ka kyrpang ha ka bangi ken mau ya ka kum ka hospital Sunday teh kane ka por ngidap da ka jingkren beidon ringkat bat ngi itemen pesan Dr. Rangad iban sam ya ka khubor na Ka Ktien ka jong Blei I doktor ilatrai Hakim Mission Hospital baper kum kasien Luke Hospital dan Sukia ha Assam kabadai jong ka Church of North India Hasien John Medical College Bangalore ha KJP Synod Hospital ha Jowai badminta kumu Chief Medical Officer jong ka Nazareth Hospital Shillong Parashwa bang inyo asngaw ya ka khubor bnai in sngap siya ya ka way ka jingrwai ka kyrpang bnai di RISHAN Majaw U Blei Un kyrkhu pi U Trai Jisu kabalaban penim kapelaj paru yang ana jingti deitang snem U Jisu blami nalor kading pnang snem U Jisu kabapelat yang nakisai kum jong kajing kala deitang snem U Jisu blami nalor kading pnang Shami atrai ngapa penlong yang badap renye da kajing ai ki umat ki bayai to Rangad donut kabapai dalakasna yang atrai tusa
Tigai khublei subun ya pi baroh ki para nong page ya kene ka program ka berpenyai da ka Good News TV. Aba PUI kumni ngait kan long jing kyrkhu yang i baroh man la ka por bingi page ya kini ki program. Umta kyrteng jong Jisu Khrist ngawan ban ai khublei ya pi hakane ka por. Bat ka jing ai khublei kyrpang na ka banta jong kane ka Good News TV. Kaba ngiju ya page bat kaba long kaba ai mensem sibon. Bat penpau ke jing ngo sibon na ka banta jong ke jing trai stom jong pi. Ki program bebon ba bat ban penbet ye ki kamlong ka basuk. Tigum ta kalong ru kawai kalat hak jing trai stom ban penyar su ya kam ka jong Blei. Kumta na ka banta jong kinong penyat jong kani program ru nga ai khublei kyrpang ye pi. Kajing sungo ba pila ai kani kalat kelanti nga ban yeng hakani kapor ban ya sam benta lem khandiat ki jingmut jing perkhat na ka benta jong kani ka sngi U Trai ka ba kyrpang ka ba ngiong ka hospital Sunday palo nga ban ai kani ka jingkren hakani sngi ba ka assembly ka rakhe kum ka hospital Sunday ju rakhe ya kani manla ka snem parang ngeit ba pilayo asgau igi khubor bon sen halaki jong ki balang ba hakane ka jing kren mentar ngamla manlait na kita ki jingtho ki jingkren ki ba ngiai beteng ba ki jingtho ki badon hapo ka pateng kristan manla snem namar ba long ru ka benta jong ke history jong ka balang ka ngamla man lait kumta nga karpa ipi baroh ki bapet ya kene program bapin sim ya ka tangum ka jingpun kan mau namar ba long kebetulan kami ngi ban kan mau nakapor se kapor wangan bu ya kene ka jingkren kene kapor hakato ni ki benta bakan long ka ban penya ya ka jinglek jingmut jungi ka jingmut jungi put jing perkhat panamia shat chane ba satai kemenanggong ka jing temu ka long ka jing temu jong ka jing penlong lani jing rakhe ya ka hospital Sunday kebar kemat lani kebenta kalong ka jingken mau ya ka jing koridor jong ki jing sakri jong ki tu seng ya kani ka ministry healing ministry lani ka jing pun khia ka ministry jong ka jing pun khia hakari khasi ba jantia kemudian kami ngi ban kenwa si bon ki berkala balai kebenta namar bansu kut kumta kamlong ngeit ba kadon kame ktien ke jong Blei ba khandiat ki sembo tang khandiat ki sembo jing perkhat na ka ktien jong Blei ya ke jing koridor jo ke jing pun khia ya ka ba Blei ai hangi tingin pois kemat benengkong kata kalong ka jing temu jong ka jing penlong lane jing rakhe ya ka hospital Sunday pada kebenta kan ni nga penpau banga sim ya ka na ka we ke jing tho Baratho de teman besan Dr. P lengkoi ha ka pateng kristan jong bnai Jun arjar afulai ka basai ba ka jing batai jong ka bat ngakwa ban sot I Kentien jong kane ka jing tho ha kane kapor hapdeng jongi kane ka de ka jing tho jong I kamde ka jing ong ka jonga ka hospital Sunday ka de ka sngi U Trai ba kyrpang hapo ka khasi Jylliew Presbyterian Assembly balapan kyrpang na kabenta ka kam penkhia brackets healing ministry hapo ki put ki sam jong ka KJP Assembly na kabenta kini lightly ki mat ki bunga ong harum baltho ka jingtip yangi lani information bangingin khamtip saphang jong ka kabar ban kan mau ingi ka jingsngok khia ka bangi de bandon na ka banta jong kani ka kam lani ka concern ka ktien pareng bar ka balai ka ngeit bat ka jing ya kershan ka kampun khia hakani ka jilla ka jongi kini ki lai ki jingpun kan mau bela thoi temen besan nak to ka article ka pateng kristan ki longkomta ka bangin yo jingtip bakan pan kan mau ingi bandon ka jingsngok khia bat kal balai bandon ke jing e bat ke jing kershan ke kampun khia hakane ka jilla ka jongi hadien ka to ni la beteng ru sakhandiat kane ka ong ka Jingiaseng Assembly ka balong ha ka balang nong Jylliew Presbyterian Church Rangthong Presbytery
hagas snem arjar khat khandai kalarai ba nangnesh khmat an rakhe thiknai ka hospital Sunday ha ka tayo balai jong bnai jun man lakas snem kumta habang sim nai ngapen pau hang ne ka jing songo ye teman besan ibal ai ya kan jing tho ya ka bang ala puli ha kan ka por kane ka jing rakhe jongi manla snem ka long ka lat kum ka jing pen kan mau yangi ko pai lang jong ka balang hagari jongi bakadei ka jingkit khli jongi ban Krisyan ya kane ka ministry wayong pagkaban nongkong hakane ka bapau na kane ki mat ka banang kong kalong ba habangi keneri kti jongi syaki jing aingo ki bangingi ai ngiru ngiyo bentalem ban penyar ya ka kam ka jong Blei lengba kane ka kam jing penkia mangiru ngiyo bentalem ka kentu yang ngau ye pi bangin ai kelut namar baka don kam ban penyar ya kane ka kam balai ka don kam yang ngi bingin Krisyan kebanang kong kalong ba ki jaka jing sumar jong ka balang ki don kam ban nang penba ya ki benta jong ki ya ki rukom sumar jong ki kat kum ka jing ya jong ka por bomenta jing start jong ka por bomenta but ka khia sibon namar ba kat rang mi ki por ngi syam ba ki tiar kitar ki kor ki bor ki dawai da sen ru ki keu wut pot nak ban kot su syaki kumta ka khia sibon ban nang penyo ye kini ki tiar kitar ki kor ki bor bat ka de ke jingkit khle jongi hi baroh kong pai lang Kristan ban Krisyan ya kani kabar pat balai bingi de ban sei ka bor ke jongi kabar long badon kamru ban ai jing siu yakito ki batrai kene kam bat met ban mesem ki ba penlut ka por ke jongki wat lada mengi barok ngimle kumta hendrei ngi dan kam ban biang ki bakin la ban Krisyan ya laki jongki jing em bat ki yeng ki sem ki jongki haga por bukum ne ka ba bat ka tan kamlong ka ba day begitu ki bela ai lot barok bakin ya be senis tai tang man wat ya ka jing penla ban Krisyan ya lade ka balai pat bangi day ban kan mau baki babon ki bawan sumar syakini ki jakas jing sumar ki jongi jong ka balang ki balong ki hospital ki we jaka kimlong ki bapaho hakayo ka kon hoi ki hospital ki don ki babon but ki biang ka jing yo jong ki le se ki la man le ki la ban penmi ka bor ka jong ki ring yo i babon ki jongi ki wan ki nong kendong ki bam dadon ka bor pat bon sin kini ki jaka jing sumar jongi ki hapkit ya ki jing lut jong ki ru te kumta ka jing Krisyan jongi de ka bisa ka long ka wei ka banta jong ka jing isne jong kenrat ya ki to ki baduk ki baduna kebanengkong kumong ka jing pen pau ka jing pen kan mau ka long ba ngi pen pau bangi yo kani jing rakhe ba habangi kene ki jong kti jongi ka jing aingo ki ngi Krisyan ya kam kabar par ka jing pen kan mau yang aw ya phe kane ka por ka pen kan mau ru yangi ba ki jing sumar lengba jong ka balang ki kedau ya U Khrist pangila man sim benta kata namar ba kani ka long ka jing pher na ki wei pat ki nong sumar ba ki wei pat ki jaka sumar hoi ki dan ki wei pat ki hospital ki ba bhapala la barong ki ba pen pau ba ki ai jing sumar ka ba bhatam de ki tiar ki ba bha ki ba kat kum ka juk mamenta handrei ka nong rim jong ki ka long pe changa nga long ubat tibet sibon pe changi ngi long kita ki bala ka keu ki bala bha ka jing sumar jongi ki hospital jongi kum ka balang ki ong ngi le ban ai pi jing sumar ko bha tam kat kum ka bor ka jongi ko Blei la ai handrei wat pe changi pe chalendet jongi cho uta u ba pen khia ya phi kani ka de jing pher bagani ka long kata ka jingla jongi bani simbanta lem hakum kane ka kam namar bag habangi ya Krisyan lem kiele ban ai jing sumar ko bahata me baro ubaruspa ne ubaduk don kam ngi kum ki khot ka met ka jong Khrist ban Krisyan kane ka balai pat ka long ba kapan kan mau ka kam baro
kam yeng hala ka jong ka bor handre ka yeng ka bor ka jong kenrat ka kam baroh kam yeng ka bor la ka jong handre ka bor jong kenrat kumta ka jing rakhe ka ne ka hospital Sunday ka day ka lat ban pen kan mau yangi ban duai kyrpang pat ban duai tista na ka banta jong kan ka ministry bakan ne kan yai ne kan keu kan san kan bha kan nangla ban long ka lat jong ka jing tre U Jisu Khrist ka basao ka long ba ka jing pen kan mau yangi ru lengba jong kan ka hospital Sunday ka long baladangi long ki khon jong ka balang ki baladon ka jing pen tweet ha kane ka kam ha kane ka lain la ban ong ba ngir ngila man simben ta lem bat ukris ha ka ministry jong o ngikentu ya baroh bannya kidon lesik kam dei ka kam ka basuk ndrei ngiru ngila ban ya simbenta nama bakane ka long ngilayo jing im nang ngiyo jing im ba ka ka bangilayo jing start man phai pan che ka kam ka bo ble la ai hangi U Jisu la pha ik senran om tang ban yalap handrei ban pen khia ru bat om tang ban pen khia handrei langba jo ka jing pen khia ban pen bena ya ka bor ka jong Blei hawangi phai sa gospel kat kong Lukas kala nong bas phau ka khat ba khandai ki Ka Ktien ki ongum ne te phin pen khia iki ba pang ki badon hangta habo pha ik senran jong u te phin pen khia iki ba pang ki badon hangta but to ong haki ka hima U Blei kalawan hajan jong pi wei bu wei senran ula ban simbenta lang ha ka ni ka jing betha jong U Trai da ka ba Christian ka ni ka ministry jong ka jing pen khia da ka bormet da ki jing ai da ka jing duai tista bar ki wei ki lat kat kumba welam sem yangi but kan mau be ka to Bu Jisu ong phin pen khia ndai leng ba jong ka jing pen khia pen kan mau ya ki ka hima U Blei kalawan ka baar ka bentala ni jong ka met ba jong ka jingkren ka ka long ngilai kan mau ka balai ngiron kamban rakhe ka hospital Sunday ka baar ka met ka jing pen kan mau hang ni long ka jing pen kan mau lani ka jing kan mau ya ka jing koridor jong ka jing sakri jong kitu ki balaseng ya ka ministry jong ka jing pen khia hakari khasi ba jaintia ba halor jong kene ngala ban ong bon si phang ki missionary ki bla trei ka kam handre man se kat kum ka por ban sken ma tang khandiat ha ka por ngala sot ya kene ini benta ban kan na ki artli kot kawai ka balong the healing hand missionaries and their medicines in the Khasi Hills 1879 to 1899 but ka baar ka kot kalong reports of the foreign mission of the Presbyterian of Church of Wales on Khasi Jaintia Hills 1864 to 1869 bai kane kot la tres tom ban penlum penlang dai pastor jogi Reverend Dr. J.F. Jarwa pat kan mau pat ngi ai ngo ka jing tre sitom ban lum ya kane hagas nam khat pras pa anyo phus phra ka Wales mission kala pha ya missionary doctor shagani gari khasi Dr. Griffiths ka sarkar phareng ha ka to ka por kala persang kat bala ban kentiu ya ka jing ko jing khia jong ki khasi jongi daga ba play ya ki dispensary ha po Shillong bat ki we ka handre ka sitom ban yarap yangi namar bon ba ki klau ke berben ki jingpang lu ki bekenrei kat kum ka to ka por kum ka rickets ka malaria ka cholera ka smallpox ka typhoid kum ta ter ki beban bat kani ka medical mission jong ka balang kalau long ka wei ka atiar ka ba long ka jingerap ka ba kordon na ka benta jong ka jing ai ka jing ko jing khia bat na ka benta jong ka jing yala pur kum jo man laga sngi ki breu ki wan naki sinong ki bajngai shaki dispensary bala sedang do Dr. Griffiths but hangta ki yo sngo yo am tang jing sumar de ki sngo ya teng ka jung Jisu ka jo por am tang no doktor Hendrei na ki compounder ro ki badan kita bakhlak dawai bat lengba jong ki evangelist but haba ki yo ikne khubor ki ra byang ikne khubor salaki sinong bat salaki yeng ki chongki
udon weu departemen jongi u kyrteng ksan bin utho na sora bahaba ki khasi ki yo I bagi Kristan ki khamlong ki khamsat khamklain ki rasdang ban perkhat balai baki long kumta kisdang ban sania ha ki missionary ha bagi shem bakito ki bayap na ki jingpang ki ba phero pher ki khambon ha ki to ki snong ki bampat ngeit ban ha ki to ki snong ki bra khambon ki bangeit na kadai na kabanta jong ka jingtrei jong ka medical mission ko penlong yaki kumta ba ngapan kan mau kan ka por ba om tang ki missionary na reveals handrai ki khasi jong I ru ki lalong ki atiar ki ba khrau ngan kot na kawai ka report jong Dr. Griffiths ka tho ha Ka Ktien phareng ndrei ngan sput ka lakdiat kat kom gala ha Ka Ktien khasi uthok ni nga ngokmen sibon ban ong bo ukpa ka loi ubalong evangelist hapdeng jong kinongpang uai jinghon sibon yanga uai upa kan ka report se reveals uang not ba anam don uweiru uban wan sa ka dispensary ba unlik pai claim yo asngau ka gospel samata u angnot onam dan weiru ba wan sa dispensary unlik pai claim yo asngau ka gospel bat utista ru bandrung skiing ki jongki ladon katto katne ki bala pedang ska balang hasora bat ki wei ki balang lengba ka jingtre jong u hakis nam kras ba khandai phau u Dr. Griffiths uput hendai ka ba ka jingpo jong u hakti por la ban ong long kong magic menta ki por ki bru kim das ngo mang ki wan sanga nga pot lai sngi ki alek kam das ngo ka fa hakti por modor ka long ka ka kan long ha ka jaj bendeu jing ki bampat yo mat ya ka medical ya ka jing sumar ndrei ka bakta enga hakini ki report ka long babon ki bapot Dr. Griffiths ki long ki bapot khamat ula pentebit yal de ban le ophthalmology ma bon ki bamla ban yo I kele yo I perkalong ba phlai ki briu jongi mangi ba yai ba yeng da ka basuk teng teng ngim kan mau ya ka jing kordor jong ka jing yo I jongi ya ka perthai sodong jongi ba ka jing itanat jongka kata kala menga se jing pun kan mau yo Bartimaeus ba tho gospel Marcos kedil nomor 10 U Jisu ong mekwa mangan le ayu ye me Bartimaeus subat u jubab kumno ko no hikai bangan yo imat ka banengkong ka bakman dan esok ngam kwa kano bangan yo imat ngadon na kasing tum ngam I pa habala pen imat yo pen yo I u khatno ka jing kemen ka jong u bat nang tangala perkhat sapang ka ri ki jong I kumno ba kalong ba shwa ba kinwan ki missionary saka ka kan pen kan mau ngai ka jingrwai KJP pa arfonyo habang ngilong ha ka yeng bendidum lawan kajing syai lawan kajing syai beneng layu I biang ngilayu I da kajing syai jong ka beneng kajing tre jong ki kala ai jing imat ka bakan jadok haki bobon ndrei khamtam kajing tre jong ka gospel kala wanlam ya kajing syai kajing imat ka bakan beneng sanga bat sapi ngimla ban thau lano ru ya ka dor jongka kumta kat banang yat ki snem ka medical mission ka long ka wei na ka benta jong ki jing tre mission ka ba koridor bat ka badon kam sibon pala da nga batai lo di ka history jong ka kan simpor bai kitu baroh ka bala iti nganumla bat kila don ki babon bat kidon ki bon jing tho ti kumta nganum jer kyrteng ki tang lengkot kumni layo ban sedang ki jang jaka jing suma ki jaka fair kam ta ha mau flang ha silong bat ha joy bat hakiwe ki jaka da jing tresh tom jong ki babon bat nganam jer kyrteng ki namar bekilong bat kilong ru ki bakodor ngan pois kamat kebalai ka medba jong kane namar ban sipun kot kumtu klem ong na Ka Ktien ki jong blei kam das ngobiang kebalai kalong ki sembo perkhat na Ka Ktien jong blei ya ka jing koridor jong ka jing penkhia ka bo blei uai bat na kane ga nungkong kamat kalong kajing penkhia ka kantiu ya ka nam ka jong U Blei lo sya kajing ki penkhia kadwan hangi umde U Blei ba ayang ngap ya pi kajing pang kajing stom kajing jinjar nama U Blei udan ka men sem ka jong u pan penban ban pen im yangi handrei
Ndayo pen khia ka kanteu ya kanam ka jong blei haki babon ki kom na do testament ka barim ni siam ya kane ngan quote ngan pen patang gi we khot hakane ka por ha gospel Matthias ka lenong ba khat san khot ba lai huai ko ong kat ba kita ki pai ba ki la skau pula ha ki yo I ba ki bam nang kren ki da kren ya ki ba kan riang ba ki la khia ya ki ba de ko ba ki la ya ya ki ba madla ru ba ki da yo I ki la ya ro ru ya U Blei ki Israel jing pen khia ka ba wan leng ba ka balang jing pen khia ba wan leng ba jong ka jing tre ka jong U Blei ka kan teu ka nam ka jong U Blei ka ba ar ka mat ang ni ka jing pen khia ka mi na ka do no jong U Blei ka dei ka jing kwa jong u na ka banta jong nga ba jong phi bangin mat ya ka jing khia kumta ha gospel Matthias khat saw la U Jisu ula yo I gumni ula yo I yu pat babon kini kia bod yu na dien pakai ba dan na ko do no jong U Jisu bat ula ngausen ya ki bat ula pen khia ya ki bapang jong ki ula yo I ya ki ngausen ki na kata daw pen khia I bapang jong ki dei gani ka mensem ka badan ha ka do no jong U Jisu Ka Ktien kasi ong jing isnei Ktien pareng ka ba ngau kta bhai nga kalong compassion ka jing ngau jan ka jing compassion empathy kini ki artli Ktien ki ba kta nga ka jing tre jonga ru kung doktor ba kane ka de ban don ha po ka man sem ko jonga ban su pen khia kam de ka ban su le kom ne ban su ai da wai kam de ka de ka compassion ka jing ngau sen ka ba don hangi bat kata ka pen pa ka compassion ka don hot ka jong blei ka balai ka jing pen khia ka khata ya ka do no jong ureu ka jing pen khia ka de ka lat ban khata ka do no jong ubreu ban pen kala ka mot bat ban bot ya U Jisu ka ne ka long ka lat halo ki jing yalap U Jisu pha ong to preach to teach and to heal ban yalap ban hi kai bat ban pen khia ka ne ka long ka lat ban pen mi ki do no ni kan mau yu tu breu ba song so hakari gadara andau la yo mat ya ka jing pen khia ka jong Jisu Khrist be ki so ki badan na po jong u ha gospel Matthias Marcos ka nang ba san ga khot ba khat phra ka ongom ni utau bala ju song so ula dwai u bon yo long lam bat u breu la se udan ka jing kta bon kala bon wan bon kwa ban don hajan jong Jisu haden bui la yo mat ka jing isnei ka jing pen khia ka jong u te ka nang kong ka long jing pen khia ka pen tiu ka nang jong U Blei ka ba ar ka jing pen khia ka mi na ka do not ka jong U Blei ka ba lai ka jing pen khia ka kta ka do not ka jong U Blei ba ka ba sao kita ki bala mat ka jing isnei ka jong U Blei lengba jeng jing pen khia ki kelalong kinong irap maki ki hospital jongi ki lakai jing smar ka ba bhatam kat kum ka bor ka jong ki ba ho ni jumat ba ombaro ki yo ka jing khia kata kalong ba bakla ni perkhan namar ba ka jing yap kawan ka jing pang kane ba ombaro ki yo ka jing khia pengalaman ikane bonsen hakam ministry ka banga ngatre komjo jong ka jing pen khia ndai wat kum kita haba ki yo pdang ni ka jing isnei jong U Trai lengba jo ka ne ka jing tre but hang ni ngan pendan kambyang ye Ktien pareng compassion wat lakim par long ki banget kila kelalong ki nong ye thu phang ka jing isnei but ka bor ka jong U Jisu hak kita ki bahaye nga sem jong ki bat kisnong ki jong ki akan mau biang sesien yu tu bo yo jing pen khia hakari gadara U Jisu ong u nama uneu ong akwa ban lek ban me ko trai U Jisu ong kumno khelek shalayeng shalaki jongru batu ya thu haki yaki ya bakat no U Trai la le yami bat kumno ula isnei yami me yo ma de jing isnei ke jong blei la yo ma ke jing pen khia ndai dampat yo ke jing ko jing khia badap biang bapura ro ki briu ki yo ma de ke ka do not ke jong blei hangta kila ban le phai se kisnong ki thau la kilong ki bompat ngeit ro kila ban klalong kinong yala Ktien jong kani ka pen yar hima ka jong blei o kumta ki bon ki nuksa
ki bangala ban ai ne ktien ke jong blei halor jong kani handrei kapor kamsha ban ngi shu wan ra tang kum ki mat ki bakhandiat tang man ktik ki jing mot ki jing perkhat ki jongi pakumta kan long ka jing pun khia yangi ka jing trai jong ka jing pun khia lengba jong kabalang ban nang yai ken mau ka khandiat sen pat ban pun kut ikane gi don kam ke ki jing don kam jongi ban rakhe ka long ban ken mau ngi ki mat baroh ki bal pan ken mau ke jing sngongo ke jongi ka long na ka benta jong kitu ki bala ya no ki bala sim ya kane kum ka kam ban pelong na ka benta ka hima jong blei pat ka balai kini ki mat ki ngi le yo na ka ktien ke jong blei balai ke jing pun khia ka don no jong blei na ka benta jong kita ki ban yo ya ke jing pun khia u blei kyrkhu un sngi ya kane ka por pat un yo sngi ke jing yo sngo jongi ke jing pun kan mau yang ngi saphang kani ko hospital sandi ine phai su blei ha ke jing duai ko kwa ji ba hapdeng milong blei ba krau trai ai ngoi me trai ba me la thau yu breu ba ha ba me la thau yu me la tip ki benta baro jong ka met ke jong u trai ka sam ka ba sis ba lai fu kendai ka pun kan mau ngi david ladan ka jing kan kiu ka jing sngo tho ka jong u wat la umpat tip e ru hang kumno la thau yu breu ndai pun kan mau ngi leng ba jong ka sam ba me tip ye ka tan rai jong ka jing ka met ka jong a ba jong hi baro me tip ka ta mela ban pun khia ndai mela ai ru atrai ka lat leng ba jong ka balang ka jong me ya ka bala wan ngi ri ba jingai ban seng ka balang ni leng ba jong ka ta ban sim ya ka ne ka wei ka benta jong ka jing yalap jong ka ktien ka jong me ban trei hapdeng ki ba pang ki ba stom ba syam lanot ki ba syam jinjar par kumta ha ba trei ki om tang ban ai trai ki lat jong ki jing sumar ndai ban ai ka thi ki jong me ba ki jing snei ki jong me ban pau i me atrai na ka benta jong ki ba wat atrai ha ka jing don jong ki jing pang wat akatme jong jing yap wat na benta jong ki bahiyeng asem ba syam ki jing do kin mat atrai ki jing snei ki jong me komta atrai kin purtoi ka nam ko jong me kin syam thamai ra de ya ki jing e ki jong me ki jing em ki jong ki kyrkhu ki ne ministry atrai kyrkhu ki benta bar ban pendam kini ki jaka jing smar jong ka balang ki badon haki jaka ba fair ki hospital jong i po silong ba juai ki wei ki center ki jaka ki rural health center ki wei rakam tre kam ki nurse ki jongi atrai ki school of nurses ki college of nursing but ki wei pen tibet ki nurse ki ban tre kam ki jongi ki wei ki la jing kai ki la jing sumar bo ti ki baro ki jing pen site bor jongi tuai ban kat pat ki ne baro khu atrai ne khubor agar teng me U Jisu Khrist nong pen em jongi amen.